Katkom na ki Khubor belayo layatu bagi pulit ka jela Manipur kila ai da ka FIR persya ia ka Khubor bela Pynmih da ka Kynnoh lum Khubor jong ki Editorial Guide of India EGI ka belawan ha Manipur ban lum Khubor halor ki jingja ki belaja hakani ka jela wala kamenchwa ka kuat kala batha iki pulit hakeleng ki jela ban sange no ha ka bapengat ya ki bri hapo ka section 66A jong ka Information Technology Act Hendra iki pulit kim sha score kani hapo ka te ka section ada unu bri Pynmih klumar ya ki jingtho hapo rinsan social media ki bala ban penmong ni pensosi iki way kila ban sha set along hadu lais nam kanti haringkat ka jingsha dan kuna kat bamenta kani ka section bom trekam shu lapen hap no hapo ka benta jang ka Prevention of Corruption Act kumju kat kum ka FIR bala ai di kipulet layo I baki kerpat ya ka Indian Penal Code ha ka Iadei baka jing Pynmih ya ki Khubor ban pen ya pher jingmut ya pher niam bat ya pher jaj benru kumju ru menteri rangba ka jela UN Biren Singh uang baka sarkar jela kala ai da ka FIR di kitu ki khot ka idel get da ka ba ula Kynnoh baki persyang banduan ra biang ya ka jing klumar hapo ka jela balapan paru ya ka keteng jong kitei ki dekhot jong ki nong tho Khubor ka Sima Goha Bharat Bhushan Sanjay Kapoor bat ka presiden jong ka Editorial Guild of India ka Sima Mustafa katei ka FIR ka dei halor ka jing mudui jong wei u social worker u ngangom sarat Basyang basa ha West Impal da ka bapansisya ka wei ka dor baki editor ki Pynmih kam dei satya ka basisya na baha ka Khubor ba Pynmih ringkat ka dor baka jingtho ki ong baka te ka tedem ka dei ba mi na yeng jong ki Kuki Hendra ka jing sisya pat ka te ka yeng dei jong ki he batre hapo ka forest habaya dei bar ka ni unong mudui ula ong baka long ka Bakla bat ya ka te ka Khubor lam leru la ka shan da ki riu ki eng atia jong ka jai pen Kuki ula Kynnoh Watla nakaliang ki editor guild hapo ka Twitter account kilapan pau ban pan map halor ka te ka jingja Hendra ka Press Club of India kala Pynmih ya ka statement ban persya ya ka te ka FIR da ka baong bakani ka de ka bojilet ma ka sarkar jilla ha ka batmu ban penting pensiari ki weipat ki media badon hapo ka ri India ban lum ya ki Khubor na jingja hapo ka ni ka jilla Katkum ka report jong ki editor guild kila ong babon ki Khubor ba Iadei baka jingja ha Manipur ki dei ba sha shiliang badbon ki report ba dei na Impal la pha shi ki media jong ki Meitei ha ka po badang jur bha ka te ka jingyakhi kinong tho Khubor ka Manipur kila tho ka wei ki report ba ong ba klem ka jingta ya nu kila rai ban monitor ya ka nong tho Khubor bat ki chief of bureaus da ki bor bahalor ka don hapo ka jela da ki pulit bat ki security wala ka taru kemla banle kumta ha ka te ka por baja ki jingja ki nong tho Khubor ki ong babon ki media jong ki Meitei ki wan chakmat bani salok lang bat ki weipat ki media ha ka Iadei ban Pynmih ya ki Khubor ki bakumnu napo kani ka jaka Shushu ka EGI team kala penram jur halor ka jingkhang ya ka internet hapo ka jela Manipur da ka baong bakani ka wanra shushu ya ka jingye shrut bar ka kta ya ki media na mar ki Khubor belayo lum klem yo ban ya kren ni ya tai kim ai jub hun satya ban kim yo ban pinjanai ya ki halor kani ka jingdia mudui bat IFIR ka dei ka sien ka baar hau banai jeliu bla dep register ka wei ka case ban persya ya ka any raja nisha sidhu bat diksha dwi vidi ki badan bentalang ha ka National Federation of Indian Women team ha Manipur da ka baki kentho baka jela Manipur ka dei ka jela baka shan ya ki bakwa elet ma arbut ki Kuki la pha kem da ka babishar ha Impal na bakla Kynnoh badon ka interview bat ki lat pathai Khubor bat ki pen pau ya bom ya ha bat ka ei ka balaja hapo ka jela Manipur